Returning officer ka Shillong Parliamentary constituency ulapha da ka show cause notice siya president ka Voice of the People Party VPP hadien baki Nongkyrshan kani ka party kila leit Pynthut Iaka Jingialang ka bala pynlong da ka NPP ha jaiaw mynha ka tarik Ìaìong hajar pusaw bat ulapan ya ka jingpynshai na president ka VPP ha ni shwa ka tarik Ìaìong hajar pusaw. Kajuh Khubor, returning officer ulapharu ya ka jingujor kabalayo pdiang, Halor ka jingpynkheiñ ya ka model code of conduct, ka iadei ba ka jingpynmih ya kawei ka Khubor Thok, kawei ni ki YouTube channel.